Nongtrei ka Garo Hills Autonomous District Council kila Ïohpdiang ka jing pentip ka bedai ba ka jing sam ya ka Tulop na ka Bynta shipho Bnai ka benang sa ba dia ka jing kular ban siu tiknano manlau Bnai ya ka Tulop na du ka shitarik unai wing arajar arpsan. Kat kum ka jing pentip ya ka Tulop bempat siu on sa ai no shen ha kilai installment. Kat ba ka Non-Gazetted Employees Association pat kala Kyntait ya ka jing pentip. Ka association hene kasi kala dawai ka jing pensyai bet dia ka jing siu ka bashisin na ka Bynta ki sau pusau Bnai ka Tulop bempat siu ka jongki da ka berngem beteng ya ka jing ki jongki hadu pandadap siu lut ya ka Tulop. Then our employees, we cannot accept this order because this order is not successful, not satisfied. And we wanted a clarity order. Then we want our pending salary one time should be payment from the 44 months.